Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya uan Luar arajar apusan ke NPWF kalapentip baka sorkar India kakwa hidungong banti uranium ha Meghalaya kaseng kalalet ye kendu yo menteri rangba kacela u Konrad K Sangma ban ai gajing maham shaphang gajing pelait project uranium klem dapen don kam ya ki public hearing kum ka EIA notification arajar henrio ke NPWF kalaong baka centralized appraisal system ka shimching tip tang na ki developer klem das ngap ye ki ba hadu san pusau pesan ki critical minerals ki hap ha ki chaka shnong tenrai kumta lada klem ching yalang ba ka chingta mariang kanlong ka bakrau ka seng lengba ubacha pengrup presiden ka NPWF ka kentu baka sorkar kadaiban kmi benia kenang bakani ka critical mineral mission kanom penken yaki hok chung ki ba Kanika Shithi Shah Honorable Chief Minister Mendasi Kaba in share but fi media ro kalong ka kablong alaming khamtam yangi ka state jungi Meghalaya hakabai day but uranium te kabaningkong kalong ba kami kene ka office memorandum jong ka Ministry of Environment and Forest and Climate Change how September pratrik 2000 hakaba kene ka office memorandum ka ong ba ya kine ki critical minerals mo ka exam yaki mining projects for minerals classified under part critical and strategic minerals of the Mines and Minerals Development Regulation Act from public consultation processes. Previously, Kineki project, they need required mandatory public hearings where affected communities could voice concerns and provide input on potential environmental and social impacts. Teka jingra jungi kani jong kani ka issue Shai Honorable Chief Minister jong ka state ka jongi kalong ba kalong concern tangi ka state jongi henrei ya borok koi hi kari India namanta jongi ki tribals khamtam bangi tip ba kum kine ki mar ki ba day atomic minerals khamtam ki dan bon ha ki areas ki badai jong ki tribal land te hakani ka OM yo ishai ba yakani ka issue ki kam exam ru na ka 6 schedule hakaba ka state jongi ngitip bangi dan ka 6 schedule 98% te natakadakaraw nakaliang jongi kum ka NPWF ni sokya yakani ka office memorandum ka balami jong ka government of India but tang kata bangi ai ka jing thok show chief minister badan buram hendrai nakaliang jongi ka NPWF ngin ya chakmat bangin wat bangin ya bodin chedu Delhi ru na menta ka ni ka issue kham ba hakani ka jala ka jongi ka kumba exam ya ka CA kideban exam ya kan ka issue ka belang very concerning and very critical na ka menta ka state ka jongi kumnemo long ngimpat voice ya concern jongi show government of India tinggal ya voice ya concern Shri Honorable Chief Minister. Tengi nakalian juga NPWF ngin persangkin ba ngin raise ya ka voice ke jongi kenang ba ka government of India akan sengap kan yangi. Telada kam sengap pat ngin haban shim ya ka senjam da kumwai kumno ba ngin ya penia teli yangi tribals baro ba ngin haban persyabe namar kane ka ke issue ko belang kata when it comes to atomic minerals. So kani ka issue te kamot ngimla ban bangin sulak ban adjust ne bangin su sengap lah sengap ne bangin sulang matla henry nginyat be sakman ba kapaning kong kalong ba we will go through a diplomatic dialogue da ka ba kran da ka jingsung kumno ba ka government of India kan exam yakini ki loss ki ba hap ki belong very critical khamtam ki state ki berit kum ka Meghalaya ka jongi te kata ka di baning kong te lada kim exam pat tingin haban ya perkhatkin ngatrai larang ya trai sitom lang kum ka NPWF ya trai lang baka government ka district council ru kan ya trai ringkat ngatrai ka kanum ka government of India bahkan kan so snap ya ki concern ke jongi ken kata ka di kana dia ke jongi